U Bah Blickson Sohtun, President ka Synjuk ki Rangbah Shnong Border Area ka Raid Nongtung, u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jinglong jingman ha ki shnong khappud khamtam ha Block 2 Raid Nongtung, namar ka jingmih ki huri hura na ka por sha ka por kiba la ktah ïa ka shongsuk shongsaiñ hapdeng ki paidbah kiba sah ha kine ki shnong khappud jong ka Meghalaya bad Assam. U la pynpaw ruh ba kum u nongïalam ka Synjuk jong ki nongïalam shnong ha kane ka thaiñ Block 2 Raid Nongtung, u la kyrpad ïa ki para nongïalam jong ki seng bhalang bad ki kynhun bapher bapher ba kin burom lem ïa ki nongïalam shnong bad ki paidbah kiba sah ha kane ka thaiñ da kaba pyntip ne ïa mir jingmut shuwa bad ki ha shuwa ba kin leit sha ki shnong ha khappud ban ïada ïa kino kino ki jingjia kiba lah ban ktah pat ïa ka shongsuk shongsaiñ jong ki paidbah kiba sah ha ki shnong khappud jong ka Meghalaya bad Assam. Bad ngi pynpaw da ka jingsngewkmen ba kine ki arliang district kaba tang ïa ka Ri-Bhoi District bad ïa ka Karbi Anglong District, ba la jynjar baroh ar ki SP hangto, ki la shim ïa kane ka lad ban ïakren ïa sngewthuh jingmut na ka bynta ki ka shongsuk shongsaiñ hapoh jong kane ka jaka. Nga don ban kyrpad kumne namar ba hooid ngi i shisha ba hangto ka la wanrah ïa ka suk ka saiñ ba na ka liang jong ka Karbi Anglong lyngba u SP u la kular ban weng noh ïa kito ki pulit kiba don hapoh Umlapher. Te na ka liang jong nga kum u president jong ka Synjuk Rangbah Shnong nga don ban kyntu kumne sha phi ki paidbah baroh ki nongshong shnong bad khamtam ïa ki para rangbah shnong kiba shim ïa ki jingkitkhlieh.